in your wine and kitchen rye. Ngalakut bujing buat ban buat you Jisu. Ladapin pat buat you Jisu buat no. Kawa kapor kadang don. Stang shipor gidan ge perthai. Kapor ge jing map ai kadang don. Pediang no utrai. Pediang utrai. Ngalakut jing mot ban buat you Jisu. Ngalakut jing mot ban buat you Jisu. Ngalakut jing mot ban buat you Jisu. Nganom pai din, nganom pai din. Ngalakut jing mot ban buat you Jisu. Lawan rai. Ngalakut jing. Rai na do katana. Ban buat you Jisu. Ngalakut jing mot ban buat you Jisu. Nganom pai din, nganom pai din. Laki way kim tre, ngamar way nan bud. Laki way kim tre, ngamar way nan bud. Laki way kim tre, ngamar way nan bud. Nganom pai din, nganom pai din. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back, no turning back. Moses wang nganom lej lem damiyai lang pat nga. Kachingim kachungi ngalong lena ay lena ngiya hi klemutray. Nginom poy shay shay ru. Mereka makut chungi ngalong kaching yap ong tin kachong play. Padot kalenti kum kabet hau breu. Mereka makut ngalong kaching yap. Ngalakut ching mot ban buat you Jisu. Ngalakut ching mot ban buat you Jisu. Ngalakut ching mot ban buat you Jisu. Nganom pai din, nganom pai din. Imani utrai imani. Ya kerteng ba kraw tam ka chongo. Ikwa ban dwai nam ta chong phi ni ka por ka ban ta. Ngas ngutrai ku ta ai ka ching ka chong phi. Ngas ngo utrai upen gendo ya ka men sim ka chong phi. Maru it palat ya phi kwa ba pin jaminus nam klem ma u. Deni ka daw phi sngo ki ni ka ching rai phi sngo. Ya ka ni ka ching la ba ka ni ka por. Ma du utrai ba kren ni phi. Ba utrai ku ta. Pin long breu ba hop. Ba utrai ku ta phi pin long breu ba khia ka men sim. Ba utrai ku ta phi. Pin long u ching thau ba thamai. Nga guarantee phi si spa na ki spa. Si spa na ki spa. Bot inu Jisu phin am babe. Ngine dwai ka ni ka sngi mun ta phila ban bot ban ngai ni ki ching dwai ong trai Jisu. Ai ngo ye me. Ba mi e yang a. Me kren yang a. Agani ka mi. Me kta yang a. Leng ba ka ktien ka chong me. Try nga tip. Mga langunong po ba kraw. Nga doon kami ka ching yarap chong me. Nga doon kami ka ching penem chong me. Me penem yang at rai. Na do ka ni ka sngi.
ngan bot ya me ngan chikri ya me om da ka bot changa om da ka bor changa ni du man sim chong me ai ngo ime try ma mi e changa rung po ka down hot changa yo lut ma me nga yo ma me ko Jesus amen ngai try un kar khu ye fi ga ni ga sngi un kar phu ye fi no snam dei tang ye phi ye ga yeng ga sam ga jong phi la da phi dei bla shong korem mi ye korem mi ki kon ga jong phi ye ga jing trei ga jing ta ga jong phi automat ba to khami u trai long ba bang ga tin ga jong blai ma ye trai khami sho pi ni ma chi sha ye ga ta ga jing thiang ye ga jing bang na o trai kar khu ye fi